British bakhuid. Ong duwai na ka bynta Priscilla Warjri bad ki ïing ki sem jong ngi. Duwai na ka bynta Joel Lamarai na ka bynta ka jingjahthait bymjukut mynsiem jong ngi. Duwai na ka bynta Gilbert Katbani na ka bynta ka sap ka phong jong u Mynsiem Bakhuid. Duwai na ka bynta Aitil Daris Kadesau ba don hapdeng ka jingpang ka jingshitom kaba jur. Duwai na ka bynta Phuldalin ba ka jingthmu jong ngi. Duwai na ka bynta ka ïing ka sem jong Lobing Star Jyrwa bad Diona Kawanyang bad san ngut ki khun, Aunty Mary, Lurfal, Shanti Mary, Lily Mary, Lam Jingshai. Duwai na ka bynta ka jingkoit jingkhiah jong Stan Walang. Duwai na ka bynta i Bah Dastar Walang ba ban ïoh ka jingkoit jingkhiah na ka jingpang cancer. Duwai na ka bynta Lucy Daris Tomni ban ïoh ïa ka jingkoit jingkhiah. Duwai na ka bynta Master Paul ban ïoh ïa ka jingkoit jingkhiah. Duwai na ka bynta Masarlang Lyngkhoi ban ïoh ïa ka jingkoit jingkhiah. Duwai na ka bynta Hansi Karwanyang ban ïoh ïa ka jingkoit jingkhiah. Duwai na ka bynta Shanmiki Manar ba ap ïa ka result. Mynsiem jingrwai sdang Mass Bakhuid na ka nombar 338. 338. Wan baroh ko hynmen ko para, wan ïaroh jingisynei bad jingbha, ka jingïeit khlem jingstad khlem jingkut jong U Trai u bymjukut. Ngan ïai rwai ïai kynthoh ïa U Trai, na kumba ba u nang leh khlem wai, na suda ïa mariang u mutdur. Sngi u sei ka pyrthei ïa ki khlur. Wan baroh ko hynmen ko para, wan ïaroh jingisynei bad jingbha, ka jingïeit khlem jingstad khlem jingkut jong U Trai u bymjukut. Ko hynmen ko para, to ngin sngewnguh ïa U Trai na ka bynta kane ka step. Ngi nang aiti ïa baroh ki khynnah kiba ap result matric bad class 12. Arts baroh, ba U Trai un kyrkhu kyrdoh ïa ki katba ki dang ïoh result ha kine ki sngi. Mynta ka sngi ruh don ki khubor ba U Trai un nang pynshlei ïa ki baroh. Duwai ruh na ka bynta kiba pang kiba shitom. Ngi duwai kyrpang ruh na ka bynta ka Bible Convention lashai ka sngi, ba ngin ïoh ka sngi kaba lait na ki jingslap ki jingbit, ba bun ngut ki khun kin ïoh ban wan ban shim bynta ban sngap ïa ka ktien U Trai, ban dup ktah da ka ktien jong U Trai. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para, to ngin sangeh shipor ban pan map na ka bynta ki lait ki lait jong ngi baroh. Ngi ïohsngew na ka gospel mynta ka sngi, kumno ka pop ka wan rung hapoh jong ngi, haba ngi peit da ka jingawria ka jingrai ïa kiwei, ka long thik kum ka pop klim. Bad bunsien don ki pop ka rung ha ngi, lyngba ki shkor jong ngi, lyngba ki shyntur jong ngi, lyngba ka jingmut jingpyrkhat jong ngi, lyngba ki khmat jong ngi, lyngba ka kti ka kjat jong ngi. To ngin nang aiti ïa baroh kita ki pop, to ngin nang kyrpad ïa U Jisu ban pynkhuid ïa ngi. Jisu ba ïeit, map ïa ngi, sait khuid ïa ngi na kine ki pop baroh kiba ngi la leh. Nga phla ha U Blei ba don bor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ki jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, da ki jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaisah katei sotti, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei ba don bor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist u map, ko Khrist u rap, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist u map, ko Khrist u rap, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. To ngin ïa duwai. Duwai na ka bynta baroh ki jingthmu kaba phi buh ha khmat U Jisu. Ai U Jisu un nang pynshlei ïa baroh kita ki jingthmu jong phi, ba un nang pynkhatdang ïa ka jingpan jong phi baroh. Ko Blei jong ka jingstad bad ka jingïeit, me long ka tynrai jong ka jingbha baroh. Phah ïa U Mynsiem jong me ban hikai ïa ngi ïa kaba dei, bad ban ïalam ïa ki kam jong ngi baroh. Ngi pan ïa kane da U Jisu Khrist U Khun jong me, U Trai jong ngi, uba im bad uba synshar bad me bad U Mynsiem Bakhuid, U Blei, junom la junom. Amen. Ka jingpule na kitab banyngkong jong ki Syiem. U la poi ha kawei ka krem bad u la sah miet hangta. Te U Trai u la ong, "Mih noh bad leit ïeng halor u lum ha khmat U Trai. U Trai un ïaid na jan. Ka lyer bah kaba jur ka la wan jynrat ïa ki lum, bad ka la pynpait lyngkhot lyngkhai ïa ki mawsiang ha khmat U Trai. Hynrei U Trai um shym don ha ka lyer. Nadien ka lyer la wan sa u jumai, hynrei U Trai um shym don ha u jumai. Hadien u jumai la wan sa ka ding, hynrei U Trai um shym don ha ka ding. Hadien ka ding la wan sa ka jingsawa kaba jem jai jai. Haba u Elijah u la ïohsngew ïa ka, u la tap ïa la ka khmat da ka barandi jong u, u la mih nangta bad u la leit ïeng ha khmat ka krem. La wan kawei ka sur ha u kaba ong, Phi leh aïu hangne ko Elijah? U la ong, Nga la klang da ka jingïeit eh ïa U Trai, U Blei ki paid. Namar ki paid Israel ki la lyndet ïa ka jutang jong me, ki la pyntuwai ïa ki duwan jong me, bad ki la pynïap ïa ki nongïathuhlypa jong me da ka waitlam. Nga sah sa tang ma nga, ma nga marwei. Ki wad ban shim noh ïa ka jingim jong nga ruh. Te U Trai u la ong ha u, Khie leit phai noh da ka lynti na ri kynjah Damaskus. Tang shu poi hangta phin pynsleh ïa u Hazael ba un long syiem ka Syria. Nangta phin pynsleh sa ïa u Jehu u khun u Nimshi ba un long syiem ki Israel. Nangta pat phin pynsleh sa ïa u Elisha u khun u Shaphat uba na Abel Mehola ba un long u nongïathuhlypa ha ka jaka jong phi. Ka ktien U Trai. Ïasnoh ïa U Blei. Shim jingrwai Salm 27 na ka nombar 703. 703. Jingshai jong nga U Trai ïano ngan tieng. U Trai u long ka bor jong nga, ïano kein ngan sheptieng. Haba ki nongleh sniew ki shur ban bam ka doh jong nga, dei ki bymman kiba jynthut kyllon nongshun jong nga. La pait ïa pom ïa leh ïa nga, dohnud jong nga kam tieng. Wat la ki thma pyrshah ïa nga, katta ruh ngam sheptieng. Jingshai jong nga U Trai ïano ngan tieng. U Trai u long ka bor jong nga, ïano kein ngan sheptieng. Kane kawei nga pan U Trai, kyrpad U Trai jong nga, ba ngan ïoh im ha ïing U Trai, ïoh shong baroh shirtan. Ha ïing jong u un ri ïa nga ha sngi ka jingbymman. Ha jaka rieh ka ïing U Trai ngan skhem kum u mawsiang. Jingshai jong nga U Trai ïano ngan tieng. U Trai u long ka bor jong nga, ïano kein ngan sheptieng. Alleluia. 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 Ki langbrot jong nga ki shahshkor ïa ka ktien jong nga, nga ithuh ïa ki, ki pat ki bud ïa nga. Alleluia. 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 U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Mathaios. Ka burom ha me ko Trai. Phi la ïohsngew ha la ba la ong ha ki longshuwa jong ngi, wat klim. Nga pat nga ong ha phi, jar uba peit ïa ka khyndai bad u kwah brai ïa ka, u la lah klim lypa ïa ka ha ka dohnud. Kumta lada ka khmat kamon jong phi ka pynleh pop ïa phi, to khlaw noh ïa ka bad to pret noh. Ka kham bha ba phin duh kawei ka dkhot met ban ïa kaba ka met jong phi baroh kawei kan shah bret hapoh dujok. Lada ka kti kamon jong phi ka pynleh pop ïa phi, to ot noh ïa ka bad pret noh. Ka kham bha ba phin duh kawei ka dkhot met ban ïa kaba ka met jong phi baroh kawei kan shah bret hapoh dujok. La ong ruh, kat uba pyllait noh ïa la ka tnga, un ai ha ka ïa ka kot ïapyllait. Nga pat nga ong ha phi, lada uno uno u briew u pyllait noh ïa la ka tnga, ngam kren hangne shaphang kito kiba shu ïashong, u pynklim ïa ka. Bad uta uba ïapoi bad kata kaba la ïapyllait u klim. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Ngi ïohsngew na ka kitab jong ki Syiem kumno u Elijah u la phet rieh ïa lade na ka mat u Syiem Ahab bad na ka Jezebel, hadien ba u la pynïap lut ïa 450 ngut ki nongïathuhlypa Baal. U la pynpaw ha khmat jong ki ba U Blei u long ba shisha. U la ïohi U Blei u long uba leh kam phylla, haba u la khot ïa u ban phah ding halor ka jingkñia, u la kohnguh. U la ïohmad ïa ka bor bakhraw jong U Blei. Hynrei ha khmat u syiem, ha khmat ki nongshun, u la sdang ban tieng. U la klet shipor arpor ïa uta U Blei uba la leh ïa kane ka kam phylla, u lah ban ïada ïa u na khmat ki nongshun. Te u la pyndonkam ïa ka bor lajong haba poi ïa ka jingeh. Ka bor aïu u don? Phet im, phet ïap, buhrieh ïa lade na khmat ki nongshun. Hynrei U Blei u don da kawei pat ka lynti. Katba u dang buhrieh ïa lade na u syiem, na ki nongshun, U Blei u wan paw ha khmat jong u ha uta u lum. Bad U Blei u la ong ïa u, wan mih noh na ka krem ba u la buhrieh. Ko hynmen ko para, ngi ruh ngi wad bun jait ki krem. Ngi ruh ngi wad bun jait ki khlaw ban buhrieh ïa lade. Namar ngi tieng. Lehse ki krem ba kaba ngi buhrieh ki lah ban long ka bor jong ka pyrthei. Ka lah ban long ki jingsniew jong ka pyrthei. Teng teng don ki briew kiba buhrieh ïa lade na khmat ki nongshun. Don bun ki khun kiba bud ïa ka sur jong ka pyrthei ban ïoh ïa ka bor ïada. Ha khmat ki jingpang, ha khmat ki jingshitom, ha khmat ki jingjynjar, ngi pyrshang ban buhrieh ïa lade. Lehse ha kaba pyrshang ïa ki nongkñia, ïa ki jingngeit bieit, ïa ki jingngeit tala. Ngi kloi ban ngeit bieit namar ba ngi shaniah ïa lade. U Elijah uba ïohi, uba ïeng sakhi na ka bynta U Blei, Uba la ïohmad ïa ka burom jong U Blei, ïa ka bor jong U Blei, u la klet shipor ïa U Blei. Bad U Blei u sei biang ïa u na kata ka jingtlot, na kata ka jingsniew kaba ma u u don. Bad u ong, ko Elijah, hangno me don? Balei phi don hangne? Phim dei ban don ha kane ka jaka. Ngam shym la jied ïa phi, ngam shym la khot ïa phi ba phin sahkut hangne. Kane ka long ka jingkylli jong U Blei. Kane ka long ka jubab jong U Blei. Ngam shym la jied ïa phi ba phin sahkut kumne. Ngam shym la jied ïa phi ba phin dup buhrieh ïa lade kumne. Balei me don hangne? Ko hynmen ko para, ngi donkam ban kylli ïa kane ka jingkylli shimet ïa lade shimet. Balei nga long kumne? Balei nga don kumne? Balei nga don hangne? Balei nga leh kum kine ki kam? Namar U Blei, U Jisu, um shym la jied ïa ngi, um shym la khot ïa ngi ba ngin sahkut ha kane ka jinglong. Hynrei namar ba ngi shaniah palat ïa la ka bor, ngi la klet ïa U Jisu. Ngi la jngai noh na U Jisu. Bad katba ngi dang jngai na U Jisu, ka nang wan ki jingjynjar ba bun jait. Peit, U Blei u la ong kumno ïa Elijah, phin ym dei ban don hangne, khie leit phai, khie leit phai, shait lynti sha Damascus, sha khlaw Damascus. Nangta phin sa pynshlei ïa ki syiem. U briew ba la jied kyrpang ban tum syiem u la buhrieh ïa lade mynta. U briew ba don bor kyrpang halor jong u ban weng noh ïa ki syiem bad ban bujli ïa ki syiem, ba u dang buhrieh ïa lade. Kane ka long ka jingma jong ka pyrthei ruh. Lehse U Blei u la jied ïa ngi ruh, u la khot ïa ngi ruh ban wanrah jingkylla ha ka pyrthei, ban wanrah jingkylla ha ka ri jong ngi, ban wanrah jingkylla ha ka imlang sahlang jong ngi, ban wanrah jingkylla ha ka ïing ka sem jong ngi, ban wanrah jingkylla ha ka rukom trei jong ki hynmen ki para jong ngi. Hynrei ngi sngap jar. Hynrei ngi buhrieh ïa lade. Haba ngi ïohi sawdong jong ngi ïa ki jingsniew, ngim don ka bor mat ban wanrah jingsuk, ban wanrah jingpynthymmai ïa ki jinglong, pynban ngi phet ïap. Hynrei peit, U Blei u sei ïa u Elijah sa shisien ban tum ïa ki syiem, arngut ki syiem, uwei u nongïathuhlypa. U Blei u la ong, nadien jong phi yn sa wan Elisha, Elisha. Ko hynmen ko para, kane ka long ka jingkwah jong U Blei na ngi ruh. Ngi dei ban sngewthuh ïa ka kamram bad ka saiñdur jong U Blei halor jong ngi. Phi kiba sngap ïa nga, lehse long kumei long kumpa. Balei U Blei u la pynlong ïa phi long kumei long kumpa? Balei U Blei u la pynlong ïa phi ki khun samla ban wanrah jingkylla ha ka balang? Lada phi phet rieh ïa lade, lada phi tieng bieit, lada phi kynran dien, kumno ngi lah ban ïoh ïa ka jingkylla, ka jingpynthymmai ha ki ïing ka sem jong ngi? Ngi donkam ban phai sha U Blei ban ïoh bor. Peit mynta ha ka gospel, U Jisu u ong, ki briew kiba leh pop, ki briew ki peit ïa ki briew da ka jingbrai ki klim, U Jisu u ong. Nangta U Jisu u ong, lada ka khmat jong phi ka long ka daw ban leh pop ïa phi, khlong lut. Lada ka kti jong phi ka long ka daw ban leh pop, ot ïa ka kti jong phi. Kaba mut, ngi dei ban ïaleh shitom ha ka jingim jong ngi ban ïehnoh ïa ka pop na ka jingim jong ngi. Ngi dei ban ïaleh shitom ban kiar na ka pop ha ka jingim jong ngi. Bunsien ka dei ka khmat ka pynlong ïa ngi pop. U Jisu um shym mut ba ngi dei ban khlong noh. Hynrei ngim dei ban peit ïa kaba ngim dei ban peit ha ka jingim jong ngi. Bun ki briew ki ngop ha ka pop klim namar ki peit ïa ki briew bym dei ban peit. Ki ïaid sha ki briew bym dei ban ïaid, kim dei ban tur. Ki kren bad ki briew ha kiba kim dei ban kren. Namar kata ka jingïakren, kata ka jingïakynduh ka la pynlong ïa ki longkmie, ka la pynlong ïa ki longkpa ban ngop ha ka pop klim. Jisu ong, Haba ngi peit ïa ka bym dei ban peit, ka ïalam ïa ngi sha ka pop. Haba ngi leit sha ki jaka bym dei ban leit, ka ïalam ïa ngi sha ka pop. Haba ngi kren bad ki briew ïa kiba ngim long ban kren, ka ïalam ïa ngi sha ka pop, sha ka jingjot. Ïa kaba ngim dei ban ïohsngew, ngi dei ban phet jngai. Na ki briew ba wan ban kren ban pynshoi ïa ngi, ngi dei ban phet jngai. Ngim dei ban ai ïa ki shkor jong ngi. Jisu ong, ot noh kaba mut, ot noh kata ka jingïadei bad kum kita ki briew. Kiar noh na kata ka jingpeit ïa ki. Lehse ki long ki kam ba briew, ban ïa u lok jong phi, ban ïa ka lok jong phi, ban ïa samla jong phi. Hynrei u Jisu ong, kata ka jingpeit, kata ka jingkren khana bad ki, kata ka jingleit jong phi sha ki ïing jong ki, sha ka jaka ba ki khot ïa phi, ka pynlong ïa phi ban leh pop. Lada ka pynlong ïa phi ban leh pop, kaba ba pynot noh kata ka jingïadei. Ko hynmen ko para, don bun ki briew ki shem jingeh ban ot na kata ka jingïadei kaba ïalam ïa phi sha ka pop. Don bun ki khun kiba shong ha ka pop klim, namar kim nud shuh ban ot noh ïa kata ka jingkwah jong ki. Lehse ki don bun ki daw ba ki ong, khlem ma u, khlem ma ka, kim don bam ka dih. Khlem ma u, khlem ma ka, mano ban bsa ïa ki khun. Hynrei bad uta, bad ma ka, phin ym lah ban bsa ïa ka mynsiem jong phi. Kaei kaba kongsan? Hato ynda la khlad na kane ka pyrthei ka mynsiem jong phi, ka lah ne em ban poi sha U Blei? U Jisu u kylli ïa phi, U Blei u kylli ïa phi, balei me don hangne mynta? Balei me don ha kane ka ïing mynta? Balei phi shong bad uta u briew? Balei phi shong bad kata ka briew? Phi pyrkhat phi lah ban buhrieh ïa lade? Phi pyrkhat phi lah ban ïoh jingim lyngba kane ka jong jinglong? Phi pyrkhat bad uta u briew, bad kata ka briew, phi lah ban pynim ïa ka mynsiem jong phi? Khie leit phai. Ngam shym la thung ïa phi, ngam shym la phah ïa phi, ngam shym la jied ïa phi ban long kumne ha kane ka jinglong kaba phi don. U Blei u la jied ïa phi ban long ki nongïathuhlypa, ban long kiba pynkhuid, ban long kiba wanrah jingkylla. Ko hynmen ko para, kylli ïa lade, balei nga im kumne? Balei nga im kumne ha ka pop? Balei nga im kumne bad kita ki briew? Balei nga im ha ka jingkyrni kiad, jingdie buaid lang? Balei, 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 balei phi don kumne? Balei phi don hangne? Ko hynmen ko para, sngap jar, puson ïa lade, pynbeit ïa ka jingim jong ngi. U Jisu u kwah ba ngin long kiba khuid. Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi, pynshlei ïa ngi, pynkyntang ïa ngi. Namar me la jied ïa ngi ban long ki nongïathuhlypa, ban long kiba wanrah jingkylla ha ka pyrthei, ha ka jylla, ha ka imlang sahlang, lyngba ka jinglong babha, lyngba ka jingkohnguh. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. To ngin phla ïa ka jingngeit ka jong ngi. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la phah na ka Maria Theisotti, uba la shah lehbeiñ hapoh u Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, u la ïap, la tep ïa u, u la khiah sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, ha ka jingim bymjukut. Amen. 379. Pdiang ko Kpa ïa u kpu Bethlehem, me u khun uba la kñia. kan myntoi ba kan pynïoh ka jingim ka bym duna. To ïa duwai ko hynmen ko para, ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa badonbor baroh. To U Trai pdiang ka jingkñia na ki kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh ka burom ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ïa ka balang bakhuid jong u baroh kawei. Ko Pa, to pdiang ïa ka jingtyrwa ba ngi wanrah. Ai ba ka jingim Khristan bashisha kan long ka jingtyrwa jong ngi ha me man ka sngi. Ngi kyrpad ïa kane da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka ban ainguh ïa me, ko Kynrad, ko Pa bakhuid, ko Blei badonbor bad bymjukut. Namar ha ka jingïeit me la thaw ïa u bynriew, bad haba la pynrem ïa u katkum ka hok, me la siewspah ïa u da ka jingisynei lyngba U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Lyngba jong u ki angel ki ïaroh ïa ka burom jong me, ki hima ki dem mane, bad ki bor ki kynñiew ha khmat jong me. Ka bneng bad ki paid bneng bad ki seraphim ki ïamane ryngkat da ka jingkmen. Ai ba ki sur jong ngi ruh ngi duwai kin ïasoh da ka jingsngewrit katba ngi pynpaw. Bakhuid, bakhuid U Trai, bakhuid U Blei ki paid, bneng bad pyrthei ki dap da ka burom jong me. Rwai Hosana sha jrong, rwai Hosana kynku, rwai Hosana ïa U Blei junom. Ïaroh ïa uta ba wan ha ka kyrteng U Trai, bneng bad pyrthei ki dap da ka burom jong me. Rwai Hosana sha jrong, rwai Hosana kynku, rwai Hosana ïa U Blei junom. Ko hynmen ko para, kane ka long ka por kaba khuid kaba kyntang. To ngin nang aiti ïa ka jingangnud jong ngi baroh ba ngi long ki khun kiba kohnguh burom ïa U Blei. Ai U Mynsiem Bakhuid un hikai ïa ngi ban long ki khun kiba ïaid barabor shashkor ïa U Trai ban leh ïa ki kam babha. Da shisha me long uba khuid ko Trai, ka thymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjai halor jong ki, ba kin dup ki la long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom. U la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom ynda la ïa bam, u la shim ïa ka kuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to die na kane phi baroh, namar kane ka long ka kuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bad thymmai bad bymjukut, ïa kaban pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, ïa kaban map ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong U Khrist, to pynkhuid ïa ngi, to pynkoit pynkhiah ïa ngi, to ïada ïa ngi na u bymman na ki khlam. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Kata sien ba ngi bam dune u kpu, bad ngi die na kane ka khuri, ngi pynbna ka jingïap jong me ko Trai, tad haduh men wan. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka khuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist, ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad U Francis u Paip Bakhuid jong ngi, Father Anselm Administrator jong ka Diocese, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, khnang ba ryngkat bad ka Maria Theisotti Bakhuid ka Kmie jong U Blei, u Joseph Bakhuid u kurim jong ka, ki Apostol Bakhuid, u Francis de Assisi Bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin dup long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da U Khun jong me, U Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin duwai kumba U Jisu u la hikai ïa ngi, na ka bynta ki khynnah kiba ap result, na ka bynta ki khynnah ba don hapdeng ki exam, na ka bynta ka Bible Convention lashai ka sngi, na ka bynta kiba pang kiba shitom baroh, ba kin ïoh jingkoit jingkhiah. Ko Pa jong ngi, uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me, to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïada na ka jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong U Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me, to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me, ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Dap da ka jingïeit U Trai, to ngin ïa ainguh markylliang. Ko Khun langbrot U Blei, me ki Ha ka me, u Khun lambaroh jong U Blei. Ha ka me uba kit noh ïa ka pop jong ka pyrthei. Suk kito kiba la khot sha ka jingkhawai jong u Khun lambaroh. Ko Kynrad, ngam long ba shym hok ban wan rung hapoh ka ïing jong nga, hynrei shu ong tang da ka ktien, ka mynsiem jong nga kan sa khiah hi. Ka met bad ka snam jong U Khrist kan ri ïa nga sha ka jingim bymjukut. A Khrist Jisu, pynkyntang ïa nga, ko met bakhuid, wan shongneh shirtan. Snam nongsiewspah, nang ai bor ai sor, um snam na khun A Blei ko Kpa, A Blei ko Khun, A Blei ko Mynsiem Bakhuid, ngi mane ïa me, ngi shakri ïa me, ngi ïeit ïa me, ngi thrang ïa me. Kam kyrpang ko Jisu, lyngba ka jingai ïa ka met bad ka snam ha kane ka Ïukharist bakhuid, me la pynkhlaiñ ïa ngi, me la pynseisoh ïa ka met ka phad jong ngi, mynsiem jong ngi. Ngi sngewnguh ïa me ko Jisu na ka bynta kane ka jingai lad ban pdiang ïa me ha ka communion mynsiem. Jisu ba ïeit, ha kaba pdiang ïa me, ha kaba thrang ïa me, ngi kwah ban aiti ïa baroh ki jingkwah jong ngi, baroh ki jingbrai jong ngi, jingbrai ki khmat, ïa ki shkor, ïa ki shyntur, ïa ki met ka phad jong ngi sha ka kti jong me. Pynkyntang ma me ba ngi long ki khun kiba khuid, ba la ïaid na baroh jait ki jingtynjuh, ki jingpynshoi ha ka jingim jong ngi. Ïada sumar ïa ngi ko Jisu, pyllait lut ïa ngi ko Jisu na baroh ki jingeh, na baroh ki jingshitom. Jisu ba ïeit, ai bor ïa ngi mynta ha kane ka khyllipmat. Shim thik pura ïa ngi ha kane ka khyllipmat. Kyrkhu kyrdoh ïa kiba pang kiba shitom. Kyrkhu kyrdoh ïa ki ïing ki sem bym don jingsuk jingïatylli hapdeng ki mei ki pa bad ki khun. Kyrkhu kyrdoh ïa ki ïing ki sem ba la jot ba la prah. Kyrkhu kyrdoh ïa ki khun samla. Kyrkhu kyrdoh ïa ki khynnah khyllung. Kyrkhu kyrdoh ïa ki longkmie longkpa ba baroh kin ïatrei lang ban wanrah jingsuk jingtylli, ka jingkhuid ha ki ïing ki sem, ba kin lait na baroh ki daw jong ka jingbrai, ka jingawria kaba pynjot ïa ki ïing ki sem. Kyrkhu kyrdoh ïa ki khun kiba ap ïa ki result, kiba thoh ïa ki exam, baroh kin nang ïoh jingai ka jingkyrkhu mynta. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, haleluia, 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 haleluia. Jisu, Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. To ngin ïa duwai. Ko Pa ba ha bneng, ka Ïukharist ba ngi la pdiang ka pynkhoit ïa ngi na ki pop jong ngi bad ka pynthikna ïa ka jingmihpat ba khatduh jong ngi. To pynkhlaiñ ïa ngi ha ka thma pyrshah ki pop, ba ngin dup lah ïap ha ki kti jong me bad rynsah bad me junom. Ngi pan ïa kane da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Blei ba don bor ba don kyrkhu ïa phi, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ïaleh suk ban pynpaw ïa ka khubor babha jong U Trai da ka jingim ka jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Ko hynmen ko para, ngi khot, ngi wer ïa phi ha ka liang jong ka Holy Redeemer Universe Centre Mawklam na ka bynta ka Bible Convention lashai ka sngi, bad kiba wan jngai ka Mawklam ka dang tang jngai 2 kilometer na Nongstoiñ. Kane ka la jan bha bad Nongstoiñ na Shillong 2 kynta tam ka shim lada phi mih mynstep. Ko hynmen ko para, bad kane kan kut ruh 2 baje tam, namar ngi ïai peit ïa ka jingduwai khlem don ka break kaba jrong. Na kata ka daw, na ka daw ba bun ngut kiba wan na jngai ruh kin ïoh shim bynta. To duwai na ka bynta kane ka Bible Convention, kane ka long ka Bible Convention leh burom kyrpang ïa ka dohnud bakhuid tam U Jisu, ba un nang kyrkhu, un nang pynshlei ïa ngi baroh da ka jingïeit ka jong u. Lashai mynstep ym don Mass, ka Mass dang sa long 11:30 ryngkat bad ka Mass Convention. Nombar 147. Yn ïakhmih ba kumno ka dohnud U Jisu, ba la ong U Kynrad ban hikai keiñ na u, to hikai phi na nga, ba nga long bajemnud, nga long ruh basngewrit na shaduh ka dohnud. Yn ïaleh katba lah ban kynmaw ka jingsneng, yn kyntiew ha ka khlieh bad bret noh ka jingmeng, yn jemnud ka mynsiem bad sngewrit ka dohnud, yn kohnguh ïa U Trai bad ïai long ki nongbud. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom.